Julor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ke Ïing hakasnong Kynshi Mawtijrong East and West Khasi Hills, kala Julor no hadin ke Jingtwa kansan ka Khyndew. Kabalajia haka step jong ka khatlai tarik ubanai jemang arhajar arpawar. Katai ke Ïing kadai jong ka kong linita Khyndew, batkat kum ke Jingïarap ka jongi, ila ong ba katai ke Jingja kala jia haka por Khyndew ba jem menstem jong katai ke sngi. Henry Dunbok bawatla katai ke Ïing kalapra bat kenria naka jaka balapen Ïing. Henry Dunbok ba omshem ladan ba mensaujur lanno ka jing mensau ba malumala jong ka kme ke Ïing ka kong linita. Shushu namar ka jing Julor ba ka jing prano jong katai ke Ïing. Kalapan long ya katai ka long Ïing bakin hap ban kenria syakawai pat ka Ïing wai kabadan hi hapo kasnong Kynshi Mawtijrong. Shushu halor kane ka Jingja na kalyang Khyndew Trap Youth Council Mawtijrong Circle ha ka jingalam jong usamla shembor langren President harengkat ka jingdon lang usamla Mitchell Palier General Secretary da ka jing sngau khia kilalet banno ya ka Jingïarap katu kat ne ka pisa. Laban kedaw hang ni bakatai ka Jingtwa Khyndew kala jiaru hadien ka jingjur jong uslam ubalane katu kat nesngi. Kabala penlong ru ban shlei bat dab kum ha Kynshi bat jing Julor jong ki jingtung jingtem bat kiwe kiwe. Kalau pun yang saudara orang menanggil akan semat dengan pun yang ketrisna. Kan dia noi ka perda ka dei ka noi ka. Kan noi ka perda. Kan noi nang ka dei ka mencem. Kan noi ka dei perda. Ya kan di rumbat. Kan di am picu ka na ur hang nu di picu. Maka jingset rumah. Sedar bilang ba snom. On pet on sendiri. Terang sebab bawan menin. Konsep untuk kembali ting ni ngabat ini kitun senang lainut ni ami no kabar ba ni wei kun senang wong ba ime kadok pat kha wong namar ba don ki putri ba don hande ki ba la tua te ki la ki dok kha pat ni pat wong yang wong ime wong ki dok kha me tanga la kun ni no sabar bat tau wei kun senang ba retu ni lang bat nga akapor ba la kan sendak la te ngadang Ïing hang ni ngayeng no sabar Ïing sabar ban peja sakadok kha te kun kan thai ar mut pat ki ya pe ban setting set ban school ban preschool te mar kun tahi no jerum no kakane ka Ïing la long yet nga pek no sadin kane ka Ïing la wan no sanet nga tôi thật tin rằng ông cũng nô kan teluk no ni sa Ïing hang ne teng wat kuma ya kan ne jing hang kan sentu te hadin pat kine ki thon baro armut kilashu ya yam no ang ne fo ngar nglayang lang te mar yo ya kan ne jing hang ngasa om mi sa mi kita kun baro Jingja ya iwe di long kami bagai kawan yang di long Ïing kita dan hapo ang ne Kynshi Mawtijrong. Nah kalian juga kum ke HYC Mawtijrong Circle ni tentu ya kibor kepada baik ya kibor kepada pej. Pakin semua ya ban simpiak loy hagi kepada bat kene ban ai ke Jingïarap ke ba kerki nam ta kene ke long Ïing ke ba syam ya kene ke Jingja ke susi.